Haka jing ka jongi ki beriu bonsin habaki ki kemjal ne kimlong kumbangi kmi lenti kumbangi temu. Haka lenti yan. Bonsin ngi dombat ngi bitar henre ngimtip bateng teng ki kemjal ne kimlong. Kumbangi kwa na marba ubelai le se udan pat daka wei keplan. Lane kalenti ka bakamha ban yalam yengi ban ya ka bangi ngi kwa. Te mentang kwa ban ya thu ye pi shapang ka khana shapang wei ubriu batmu ban no yap yalade tang ba uwan poi biang shalayeng. Ha ka wei kamit ka badum lo jong usnam khat nyos pa nyopo ar. Wei ubriu balami na laga jong ga ying jong u na London. Daka jing bitar bat daka jing dam na mar baki ki ba utmu kimja kumba ukwa ne ki ba ukwa kimlong kumba ukmi lenti. Ulami na ying hapedeng ulo ubarben. Ula penyeng ya kawai ka kali kulai hapo rut lenti. Da ka bakerpat ya utau unongnya ba unlai penbu syajan jong kawai kawa ka bakerteng kawa Thomas. Kajing temu jong une ubriu kalong endau ula poy hakane kawa Thomas. Un salej ban no yap ya lade hakata kawa ka bajeliu. Bat kajing jengai jong kata kawa na ka ying ka ba usyong usa kalong tang kumbakat san minit hakajingnya lenti. Henry namar ba utau ulo ular ben palat. Uta unongnya ya kata ka kali kulai ulaja lenti. Bat enda ladap siteng genta tam. Uta unongnya ya kata ka kali kulai ulaang. Ngamla syu ban penpoy ya pi syakata ka jaka ba pi kwa ban len. Namar ngam yo imat syu ya ka lenti ya namar ulo ubalar ben palat. Kumta pihap ban hiar no hang ni. Uta ubriu haringkat ke jing bitar umban se ban hap ko ngu ya kata kepala ong unongnya kali kulai. Ulah hiar na kata kakali bat ulah ay ka bai kali kulai. Enda ulah hiar na mar ba imat syu hapedeng ke jing reben ulah syu tuat bat tip syano unyai. Kat ba udang tuat ulah yok tuat ya ka wei ke jingker lane ka fencing. Ki jingker ki ba usngutu bha enda ulah tuat bha usngutu ba ki dei ki jingker jong ka pelau ying ka jong u. Ulah ledrung syalaying enda ulah poy haying ulah dem ko asiu ulah panmap na ubelai. Ya ka jing temu ba sniu bar ka jing temu ban penyap no ya lade bar ulah aingu royo belai ba ulah pengkelan ya ka lenti ya bar ulah poy biang sila ka jong ka ying. Bat hang ne usngutu ba ubelai udan la ka jong ka jing temu ba khampa ban ya ka jing temu ka jong u chimen. Bat ka kerteng ka jong une ubriu ka dei William Cowper. Bat ka dei na ka ne ka jingja ka bala penlong ya William Cowper kum unong thau jing ruai ban tho ya ka tu ka jing ruai ka baang. God moved in a mysterious way. His wonders to perform. He plants his footsteps in the sea and rides upon the storm. Ublay uki akarukam kibapla. Ikam pla jong u ban penpau. Ubu ia ki dinjat jong u haki duriau. Bat uyat leng bagi eryong. Umta ka wei pa ka wei ka jingja ka bajah ka jing wat la kamlong kat kum ka jing kmi lenti jongi. Henrengi day ban kan mau bagi lenti jong belai ki long bor ke bacanai bangi day ban yai ap yai syania hau hai ki por baro namar syapang ka baro day tang ublai ubalong ka lenti bat ubalong ru ka jing janai ong ka jing roi sam ka ba khat pra dekat ka ba lai po te parlok lese na ka ne ka khana phin yo ru ka jing kai bat kumno bagi baro syania hau belai om hakaman lajang.